Ki dkhot jong ka Environment Committee Seng Samla Shnong Mawkyrwat ha ka 5 tarik Jylliew ki la rakhe ka World Environment Day lane ka sngi pynneh mei mariang ha satlak ka pyrthei. Ha kane ka sngi ki la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ki wah, ki jaka saitjaiñ bad ki tyllong um kiba don ha Mawkyrwat. Ki la pynkhuid ruh ïa ka shnong baroh kawei. La lam khmat ïa kane ka jingpynkhuid wah da u Secretary Environment Committee, Bah Lawanbiang Khardewsaw bad u President ka Seng Samla, Kitbor Singh Lyngdoh, kiba ki la kyntu ïa ki paidbah ban leh khuid ha shnong ha thaw, khamtam ïa ki um ki wah, ki tyllong um bad ki umpohliew na ka bynta ka jingbit jingbiang hi jong ki paidbah nongshong shnong. Ki la mana bad khang ïa ki briew nangne shakhmat ban sum ban saitjaiñ sawdong ka phot Mawpon. La mana ruh kito kiba wan jngi ha kane ka wah kim dei ban pyndonkam sabon ne shampoo. Lada ki kwah ban jngi kin leh kumta tang da ka um suda khlem pyndonkam sabon ne shampoo. Wan lam brot. Ka liang jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, mynta ka sngi ngi la wan hangne hapoh Phatmnew, Wah Sala, ban leh ïa ka cleaning drive kum shi bynta ban rakhe ïa ka World Environment Day. Hadien ba ngi la ïoh ban pyndep ïa ka cleaning drive hapdeng jong u slap, ban tam ïa ki plastik, ïa ki jaboh, ki jabaiñ, plastik shampoo bad kiwei kiwei de ki plastik ba ki nongwan sum wan sait hangne, ki ïeh hangne. Te kum ban shu pynkynmaw ba na ka por sha ka por ngi la ai ka jingmana, ngi la buh ruh ïa ki signboard ba haba sum hangne ym dei ban pyndonkam shampoo, ym dei ban pyndonkam ïa ki sabon. Namar ba lada pyndonkam shampoo ki sabon, ngi shu ïohi ba ki bun ki briew ki ïeh ïa ki jingsop shampoo, ïa ki sabon hangne. Te ka long ka jingjaboh jabaiñ bad ki nongkhwai ruh kumjuh ki ïeh ïa ki plastik, ki ïeh ïa ki bitor kiad, ïa ki bitor, ïa ki tin kiad, tin beer hangne. Te kane ka la pyni saitmet bad ka pynjaboh ïa kane ka Phatmnew. Ba na ka liang jong ngi ka Seng Samla Shnong bad ka shnong hi baroh kawei, ngi thrang ba kan don ka jingkhuid ha kane ka shilynter jong kane ka Phatmnew, jong kane ka Wah Sala. Kumta da ka jingai bor jong ka shnong Mawkyrwat, nga shu kwah pynkynmaw ha baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong ka jong ngi bad kiwei pat ki shnong ba marjan ba ju wan sum ha kane ka wah. Ba naduh mynta ka sngi, na ka liang jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, da ka bor jong ka Dorbar Shnong Mawkyrwat, ngi la rai ban ym shah shuh ban sum hangne hapoh Phatmnew. Lait noh tang ïa ki competition. Lada ki don ki swimming competition bad kiwei kiwei de kiba hap ban pan jingbit na ka shnong. Te lada lap ïano ïano kiba sum ba sait ha kane ka wah, ngin pynshitom katkum ki bor jong ka shnong. Bad kiba kwah ban sum ban jngi, ki lah ban jngi hangtei harum ha Mawpon, ïa kata ngin ym khang. Hynrei ngin khang noh hangne ïa ka jingsum jingsait. Namar ngi ïohi ba katba dang shah ban sum, ki paidbah kim burom bad ki ïaleh ban pynjaboh ïa kane ka wah. Kumta ngi la khang syndon ban sum ha kane ka wah, ha kane ka bynta ba hajrong jong ka Phatmnew, naduh kane ka jingtieng shaduh shatei shaneng. Bad ha kajuh ka por, na ka liang jong ka shnong ka la ai bor ruh ïa ngi ka Seng Samla Shnong ban khang ïa ka jingkhwai da ki kynja dkhiew ne kynja khñiang ha kane ka wah. Namar kane ka don la ka jong ka jingktah mo, namar ba ki don bun ki nongkhwai sngewbha. Kumta ym shah shuh ban khwai da u dkhiew khamtam, namar ngi i ba la bun ka jingtih ïa ki lum ki wah ha shilynter jong kane ka wah. Te nangne skhem, nangne shakhmat ki nongkhwai doh ruh kin ïa sumar, kin ïa bud pyrkhing ïa ki jingbthah jong ka shnong, kiba thoh kine ki signboard, khnang ba ngin ym khang ïa ka khwai doh. Hynrei lada ngi dang lap ba dang don ki plastik, ki jaboh jabaiñ na ki nongkhwai doh ruh, ngin khang noh ïa ka jingkhwai doh ruh na kane ka wah. Tang kine ki jingmaham, ki jingbthah na ka liang jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, ka shnong Mawkyrwat hi baroh kawei. Khublei shibun.